Together, nothing is impossible. Ki MDC ka Seng VPP hapo gajingalam jong uba Andrew Shulai kilalet banyakendu ya u Deputy Commissioner ka West China Hills halor ka jingpen slam jong ka DSC bat ka MPSC ban penlong ya ka examen thungkam uba Shulai ula ong bakani ka jingpen slam ya ka examen kadai na kadaw ka jing tulot trekam jong ka office bat ka jing bom penlong klo ya ka examen kan sakta ya ki samla ki badai hok banjo ya ka kam Ulaong ba nakaliang kiseng Tremons ng baru kiladab ban ucor halor kani Henry ka sarkar ka klemle ay. Uba Shulai ulaong ba kikun samla ki bawat kam kim day ban shusha pendu yala ka hong tang nakadaw ka jing bombyang karukom trekam chong ki office ki badai kmi. Ibat hiwe klami audisi to awagan ni ka konflik yang dates jong ka DSC o MPSC. Osnya buromi ni udap MGR di NGOs kuda raise gini issue. Da hadin itu da raise ki issue ngam mud boy wa njok hegi the boy itu ko tarik. Itu ko tarik da handrai mana phone spot jadi spot di si office ong game change ki jaga tarik. Umentri bakmi ya katanat ki kam jungok kai uba polling do ula